Kubli phi baro ki parlo ki jonga khamtam e ya ki barang thumai lane ki new viewers ki bapet ya gane ga video bat ka channel ga jonga kata Silva official tela da phidang dei batmai ha ka video bat ka channel ga jonga suba ba phinya share like but subscribe na ka banta ki khubor like kam lane ki employment news bat kumjuru ki khubor ha ka be dei bat ka education thì hai cái video ngan pen EAP kumno ba phin apply lane ban register yelade na ka benta ba phin yo ban pule ha ka school GNV kata na ka benta ka class 9 jong usnem arjar arsan arpunreu te la karpat ya ki kimi ki kpa lane ki bahing hasem jong ki khna class 8 jong usnem arjar arsau lada phidon ki khun ki kti lane ki bahing hasem subha ban shim ya kane kalat ka kabu apply no lane register no yalade ban yo ban yele ya ka selection test jong usnem ajar arsan arpunreu ban phinyo ban join ya ka class lada phisha select te ka besuk ya hangne kalong kumno ba phin apply lane ba phin register yalade khamtam e ki khna ki ba shong class 8 menta usnem kila ban apply te subha ban shim ya kane kalan khamtam e ki bahai ngasem bat phila ban join class 9 ha usnem ajar san arphon riu te ale mentangan pen EP kumno ba phin apply na ka benta lane ban register na ka benta katika admission forms jong ka school GNV te pi click ka Google search GNV class 9 admission forms 2024-25 nang ta sa search pinyo I hangni batho hangni cbseitms.nic.in ane pila ban late direct lumbaga te ka website ka bangan sebu apo ka description box ke jonga ba pisala ban register yelade di klik hangni batho NVS lane Navodaya Vidyalaya Samiti ikan lami phi shakane ka page hane pinyo I kane ka page tela dagami kane ka page kumud kala biang e phi ban register yalade lamba kane ka page announcement hang to pinyo candidate corner click here to register for class 9 lateral entry admission 2025-26 last date the class date nakabenta ba phin register yalade kandei hadu ka khandai trik ubnai ba khadwe arajar arsaw te kadang don por menta parlok wanum kinsting handre apply no khamtame gitu ki candidates ki bade na ki nongkondong ki badon hajan lane ki badon jan bat kani ka school JNB phila ban apply te tangki candidates lane ki students ki badon ya ka district JNB phila ban apply ha ki district JNB la jongmo mdei na kawi ka JNB sha kawi ka JNB lane na kawi ka district sha kawi ka district handai phila ban apply hapo ka district la jong te ban register yelde hangni ka ongumno keep ready photographs and signature of candidate parent signature in JPEG between 100 KB to uh, 10 KB to 100 KB ya ban ready lupa ya ka photograph jong candidate lene students bat kumju ru jong kikimi ki khpa nang ta bat ka signature ru phide ban sign lupa bat phisala ban screenshot lane ban click photo ya ka to ka dur bat signature phisala ban upload ha ka ni ka website na ka banta ban register yelede then hadin ba phila upload ban register phisala ban click ya ka print out registration form bat kumju ru phila ban yo ya u registration number ngata ban tip shushu ya ka prospectus lane ya ki instruction hakbe dei bat kumno pin apply but ki jingdon kam hakbe dei bat ka JNB phila ban click nang ne bato prospectus kam notification na ka banta ban tip ya ki jingtip ki babun bat phila ban pule bini aru nang to mo te hangne phinju I ngan click hangne bato click here to registration right ladanga click hang to kan lami fisha kan ka page directly select the state of class 8 study ya ban select a state hangne for example Meghalaya and select district
So you have to select the district. Which district are you living? The pihak ban select jaka district kejongpi. Let's say East Khasi Hill. And select the district of resident. So district of resident same. And name of the candidate mo. Keting jong candidate group pihak ban pendap hang ni. And mobile number, kan mau ha mobile number uba use mana kapor. Date of birth, jong candidate semua mde re jong no juno jong candidate. Nang ta email ID, email ID pilaban I jong email pa la da I kun jong pimpat don email ID. Tang ba email ID ba use mat barabo. Nang ta mother names, pilaban pendap ang tu keting email pa email jong pi. Keting ipa jong pi tu father names. The nationality of the candidate Indian. Identification. Dia kena identification marks ru pidei ban pendap mo. Dia kata ka bumut ba pila ban sungtu hang ne ya hakabai de ban identification mark ka de ban itu na shabar mo. Dia subu menta ikun jung pi idon karong ka ba kumno usnyu ba kumno idon jingmong kumno kumta pihak ban identify hang ne pihak ban yotu hang ne mo. And gender. After that, you have to click gender, male or female, and the category. Di naka ST ni SC, OBC, ada. And the pin postal address, kemudian post office address ke Jongpi, bajan Jongpi, pin code, and the STD code ketum dan kam tan, and the telephone number rutum don kam. Tang te badon star. Te tu pidei mandatory kemud pidei pendap baik. Hindi kini bom don star kemud optional mo. Don kam ban pendap lada pim don. And the disability lada dei ki kena ki ba long disability pila ban klik hante lada mde kemud don kam ye. And the select religions. We select into religions. For example, Christianity. And income of parents, kaniru kadi kapakongsan income of parents say 1 lakh per annum, 1 lakh per annum. See, and come to name of the school page. Particulars in class 8 details. Particulars Meghalaya is name of the school plate school hai haka class 8. And recognize Meghalaya Board of School Education. Emboss school location pihak ban select ya school location rural ne urban. Most of the time they will prefer for rural candidate. They pihak ban ai hang ne rural candidate lada pidei urban ru pila ban ai urban mo ki basong ki chakasor mlele. Nang ta medium through which candidate is studying in class 8. Nang to pipule ka kitin ayu. Most of the Khasi school or in Meghalaya school we are studying in English. So put English. And the media month of joining of class 8. Di pihak ban to yo month jong join class 8 na du banai yu banai me. Maybe na du banai February hapo Meghalaya ngila join. Di February 2024 expected month ban pendep ya ka class 8 pihak ban pass pada mo mde ban fail. Lada pikwa ban join class 9 ha JNV pihak ban pass ya ka class 8. Jong usnam arjar pusau te lek bah. Nata sato ang tu pendak mang tu yu benai kemud December 2024. Hadin bepila dep hang tu upload candidate photo pihak ban upload photo hang ni choose file hang tu pihak ban choose file tang ba pihak ban klik lupa bat kadur kam de ban tam na ga shipo hadu chis pa kilobyte pihak ban edit ya kadur ha kata kom ba kanum he ka size mo kajing syangala dep ban pin ki class 6 kumno ban upload ya kadur ti pila ban check ya ke video ha ka bangala dep ban pin pi kumno ban upload ya kadur nak benta kito ki students ne candidates ki apply na ka benta ka class 6 bad kumjuru upload candidate signature hadin bala dep upload ya ka photo signature hangne kaniru ka juhi ka size file size ne kan dei chipo du chis pa kilobyte di pihak ban sign syuhai kot section dur ta sa edit ya kutu
ya ka do jong pi ha ka ne ka size kata ka bade jong ka size jpeg lane jpg format ti phila ban check ya gani lada phim tip ha ka channel ke jonga namar ka don ka video ha ka ba dei bat ka admission lane register jong ki classic lada batai bnia ba nang ta shu shu ru hadin kata pi ha bon upload ya ka parent signature hadin ba phila de bon upload ya parent signature mdei parents photo ndai tang signature ala biang hadin ba phila de upload ki coba khoi phi sala ban save and preview phi sal save hang tu kala long mo tem lili ngam pat pendap keting eng tu ngam kampat long ni lada phila de upload ki coba ro khoi chu save ba jang tu kala long be tang kum tahi ha ka be dei bat kumno ba phin register ya lade pok school jen bi lane phila ru ban le che ki saiba ki ba jan ki jong phi khnang ba phin kham suk kumno ban register mdon kam le re phi shura be tang ka passport size bat ka signature jong email ane ipai jong phi te tang ka tahi ha ka be dei bat kumno phin register nak ban ta ka class 9 jong ka snem ajar san apundu nak ban ta ki khna jong ka Meghalaya state tang ka tahi ha ka be dei bat kene khubor tinga kapat lada phidang dei ki bat mai ha ka video bat channel ke jonga kamtam ki students please share like and subscribe namar ki dong don chibun ba ki video ki ban saya rap ye pi kum ki khna school te tang kata hi blai shibun